KCTV Lone Rashapi daka Frank Motors Kajaka dekali ka bathamai jong Tata Motors Halatgor ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi nginwan ramani hakir dobyeng jompi Wat law la lekno nakani kaslapar thai hanreuba rana kharkangor shim la peleno ya kasap kapong ka udon bat yakani la sakhi ha ka jingkan mau buram ya ka lingkho sngiap jongu kabala long menta ka sngi sajan ka arpoi tri jumbang arjal arpua ha kani ka sngi la sakhi ba ka sap jong ubarana kala hiar pateng shaki khun ki ti ki jongu wat haki ksio jong uru ha kani ka sngi bala pun ko buram ya ka lingkho sngiap jong ubarana ki khun ki ti bat ki ksio jong u ki la keuran san ban pensngo shiki pat ba ya ki sor jingwai ba bang bathyang ki balami na rendang basyang jong barana la rakhi gni galingkho sngiap ka baningkong jong barana ha ka jingalang ka balingkot ka long ha usoso tham auditorium hanong wa shilong ha kani jing rakhi baro ki khun gan thai jong barana ki ba kan thop ya ka kong mana korianda kharunai ka kong badap len kharunai ka kong labyang lingdo bat ka kong ripa lingdo kila kieu sharan san ban pendan puram milau kupa lingba kisur jingwai kaba kilarwai ya ki jingwai kupa jongki nalor ki khun ki ksieu jong ba ranaru ila pendan puram ya lau pa iet la jong lingba ka jingwai kaba pa iet jongki ura hikai ki nadu menchwa bat kata ka jingwai kaba kilarwai kadai kala ai kertek jing em kum islam nalor ki khun ki ksieu la kenma buram ru eu barana lingba kisur jingwai na ki rendang basyang jong unong roi papau ngari hasiu ba master wajiri ki weipat ki brai shementa panya kran penken mau chapang parana ki kenthok yo nong roi papau ngari hasi jantia upa heading son dun tathyang u general secretary ka khasi students union usamla Donald di thaba embat ki weipat nakaliang kayeng kasem ni pediang buram ya phi baro ki bedan lang ba mi hani ko por hakani ka jingle buram kasikan mau ke jing dap shisnam ke jing klat no ke jong ipa kani ka long kasi ka ba pen kan mau ha shisnam min shwa ha kani ka tarik hi ka ba ipa la let no anani ka slapar thai hoy wala baro ngimla banya don dekat ha ka takasngi ka ba I la let ki bahayeng ki bahasem ki kor ki kha ki parlok parjor ki nong kershan joi papa baro kimla banya don lang ha to kapor banya le buram khadu ya I andre menta ni ka sngi kalong ka sngi ka ba baro ki kwa banginya dan rekan banginya le buram ya ka ni ka sngi man kan mau I ya I kuble phi baro ki balai pelat ki khnang ya kapor ka jong phi banya ai man siam yang I kum ka yeng hi baro ka we ngai kuble kerpang khamtam I mama heading iba dan kat bat ngi ne kapor iba long ro I we ne ki parlok be jan tam I papa iba tip kham bahaya ki wat da manga ka khun ngam da tip than chapang jo I rei I mama heading iba ju senrani papa na do ki por ba menshwa I tip khamba ma I ki baro I matan bor swear bat kiwi parlok papa be dan lang hang ni ka por ngai khublei kar pang ki iba Rafael warjri iba ju dan kat bi papa ki por menshwa be ju haki kamishna film ngai khuble ya iru ti hagni ga sngi ngai khuble ru kumju ya ki media ki bala dan kat bat ngi hagni ka por ban penlong ya ni ka program jongi ka bajop ngi dan ru ka bangila pen krea na kaliang jong ka yeng ya ta ka journey ka bang ki kam jongi papa ba ilaya lenti hag jingem jong I ngi dan ban pen I mata sngi phi bat kumju ru ya ka jing roi kerpang ka ba hai por iba khendian iba ngala persang ban thau le ibor ya kan jing roi hoi wala ngam pat jumlien ban thau jing roi hendrai ngam tip ngasiyo atakam ngayo bor bang kumno bangan
banga hai te ibor jong ai beret bangan thau ini jing rai nak kerpang nak mentai papa kublai pi baro ki paralok ki projor ke ba la banyak don lang hakan kesngi te ngamban si ban sim du new mic nomor ba ngamju kamlin ban yang hai ni senduk som ba sate te kajing kublai ke bandeng kong kalong ya ibi bat kayeng jongki nomor ba ngiyalong borobor kum siyeng kum baong imapi mene ya ke ba maki kim tip i mama heading i tip lut te haba kapoi kum kani kapor sapang jong uniu para te ngaradap sya da kajing sngongo ngaradap sya da kajing sngohun hagam sim ban tip ba ibi bat ki khon kilong ki bakloi ban le nak bentau kpa di kubli sibon bil da ka jerong gani ka microphone sedut situ kwa ban ai kubli ya pi kerpang nomor ba ngatip ya kejinglong kejingman kejong pi pilong kabriu ke balong kaju naduk mensua haduk mentak kejinglong kenjai kejinglong jai te what happening kejingele ke babun kumbang ngatip te henrei pilala ban le kat ni om dei pilala kat ni tangi kini kesngi te henrei pilala ban penang pen start le kejong ki khon kilayo ka jingnang jing start ka babiang kilayo ki kam ki jam ki babiang kila long briu kila man briu kumta kajing kublai ka bakerpang ya pi bat kumju ru khamtam yu blai bla ai pi ka bor bat ngangai scam ba kani ka jinglong ka jong pi hi kan long kan nuksa ya ki babon ki riu kan thai ki long kame ba kin long ki ba barabor ki ba don kata ka mensim ka jing ya sha kum ba pi long te hak jing sha ngadi ban kren sepam kupa ngakambon ketin sepang ka kemien namar ba ki ong ladies first ne te sakawai pat ka ngamut ban ong ba ngatip ka kerteng jong pi ka ba kepada kumbade bandai tang ba hanga ngasngo ba pi dei sisa ka be faithful be true but daga ketin stai sa west jong ki ong ka be aisha te kublai sibon bi ai bu bleu nang kerku ya pi ki kam ki jam bat ha ka ban pej ya ki khon ki kseu baro te sapang uni para belenga ong para nomor ba mdi tang paralok regi dolong siau para nomor ban kumenong nadu ki por ndai nadu ki por bangidang ya samla he te ngilong berbor hakti hakjat na ki por bat na kadon ni ki por ki ba haktu ki por bangidang mut ban ya le ai sapang tu ka kaset ka bandeng kong ke jingking share ki don ki riu kan thai ngam kan mau kerteng su ki boong hana ani ke jing ya i kini telakum ki ti phila su thu hila da ki ya i prasenrang te kimut ban ong kum no te kalong hadu kata sa kata ke jing ya i ke jonga bat rana te kabala penlong hadu ba ngilaya bun ki kam nomor ba kini baru kau ngatrai ki bala khot subha kini kapor ki long ki paralok ki biajan bat ki breu ki ba ngila ban siania namdan ba ong ba urana basniu na pleng kini lani wat ki basngo ya kini ka program ki banganga keren ru ngateng along persya ya kata ban ong ba ulong ubakumta ndre mdan uwiru breu bajanai ngan ngam janai ma phiru bhim janai mdan uwiru ubreu ubandam don ke jing duna ha ke jing em tenre ke jing duna ka ba uniu para udon kalong tang kawe kalong ba ulong ubreu bam la ban yai sya yeki ba la long no kum ubreu ba thung jing thung manta kwa no ban mi no la sai kum ta ter kai kalong ta ke jing long leng a long pisah bahan nado mensuai te kai ka bingin le kam ngin le no hi kan long kam no hi te nrei kata kam long kai te hang ta kai mat ba kum ngi keren ban kini ki por ba pang sitom kam to te ngong
we rana kijirwai jong pi barok hoi kidi besnat sudah. Kumtase, hoi kan besnat sudah. Tang ba kita apat yala dia. Hoi kin le ngan hamut kita ba ngan rai na pentak perthai mo. Om tak te hoi kan pi thau na pentak ki riu tin rei ha ka pakut kakta yala dia pat. Te kita ki long kijing long jong breu but kapan siya bang ilong siya ki bro ki pam ki badap tang jing dona sudah kanya jing emten rei nga apoi biang si ibi buat apa deng kum kita ki airu ten rei ilong ibakloi kanya ban map lan ban klet namar ngatip na kapor ba don sa hospital don sa ni stay ki jing pang ki jing sitom ki jong u ibi imjuan tambang ngatip idon ka soft corner ko bagi ong ngatip tapi orang maknaru ngatip ni padon ni kai nama pikeli bai ten ki khon entai la long kum no te kata ke jing it ke ba sisa ke jing it ke ba jana kai te ba pimnut banwan hospital ru let's say kala bandai imat kadon kadau mo te maner pi bangia keren bat piru pi orang ana tu dapat berkira de kendian te man sik kan bang ngai penderki makana ngai thu ke badai sudah tinggi lai ya minta kelinti ke bun ngilai poisa kan ka kikam kemudian ono ke ba nginyalik banyak khai deng ngilai wan kit deng nang thin ko mau hati tip kataru kan nusngi kan baru ubah jongi tu kepatang kan nusngi kum tu sutu tahu so to kelakut no dah hadin layak tikit sengi kipor tai laya keren pertau laya mirjing mun sepang kumnu banya le no dak tu kekam kaset ke te mangi hibro argon teng ilong kum kinong krong teng ilong kum ki teng tip su ngiliwat pisah sani satai tang banyo ban penmi ya kata kaset kasih ke benungkong do te dalami kata ke pizza te ndan lat hi ban le chikui we ki jaka hakenika rindia mo kom sekal kata ke ek ba long ka ba hadin pat te ilayo aru ikitu ki nongruai mo play itu hakitu ki dur mennya ilayo ikitu ki nongruai ru ki ba biang sudah tingi poi ban le recording ha po hang te ha po yeng jong u brother Miller hang te halai mkra te di itiar ibaret tang ba iba biang hi la suyo ahi ban penmi ya ketu ka kaset ke jingking siar ke benengkong la bat kalalong hiru ka babet namar ka kalong ke benengkong kum bapitip te kalong ke benengkong bat nria menta bat kalalong ke siar kain tinang taya kata ke kaset ngila pelong ke show hang ni library hi bat la di ya kata ke kaset hagador ke ba rem di badi long ba terwa kom tu mo te la sim ya kata ke kaset la sim no da iba risan rapsang haka dor ke ba rem te kum ta kelanang ya kita kisngi bar kita kelanang pur kita ki jingrai ki ba kelanang mi naka jingking sen number 1 kelami volume 1 volume 2 volume 3 kum ta ter ba kanam ru kejauh ni para kelanang yat, kelanang kiu, di hendrai hak tak kejinglong hi kejong hi ba kejinglong ke bam laksa, la hang tur umlong, la syatur umlong, la lek ketur umlong, la lek ketur umlong, di kakela no dakum ni pada kan hadu ba kawan no kejing sitom ki nomor ba pi sisi na bi piwat ke pimio hi kadau hi ketelong pimio hi kata ka jingmut ka scam te kakta kan ya ka jingmut ke jing perkhat jung ki beriu te pat ka poi no sya ka bakut kan ten re ginam kren ai sipang kanu ke jinglong ka ba duna nomor barok hoi ngitip tangkoi ka long ba sasisen ngan ban baladon ladadon hi bo ong ba ulong ba sniu la ni ulong ba kumta te ngasno ba hanga hi ngamla ban sya nomor ba nila elong kum taking nila elong laya jan palat laya palat
Amde tang ba mangi baro angot rebat yeng ki jongi hi baro ari yeng ngia long bai kum chi yeng ngia tip ya ke kha ka son ngia tip lut khaj na rong sadong ti kamdon kanu nu ka bobore bat kamdon kanu ru ka ba ngila abanam ya thu lani banam ya share iwe ken ti kata ka long ka jingi dei ba kata ka long ka jingi long ka jong ka yeng jongi bat ka yeng jong uni upara te kadap saya dah kejing sungu dah bantakan ka kabu ka ba ngayo ban keren nomor ba nadu kapor ba upang sai ong ngala kwayap te ngatrai ngani ap no tengong ong ken mo la no piniap nomor ba nda piap pingan hap keren himanga te manopat ban keren te kumta pusi kiya cia te kisngi kipor miap kan no makajing yap jing im kam song ki kri jong ngitip ya kata te nre balai ke syukut tang balai si balai ka kat ka ba keren ka mut ka sulong bai kamta balai te balai sya kamta balai sya kamta te ko ke sing re pidai ba pin kli ba pi balai mo who are you to question God te ndai ke man ong kamta te kadai hi nangi te ti kumta kiyaj hi kumta ta kisngi kipor te bopli to lanang kuman ong lanang telor lanang her tinggal sya kumba la ong I mana ngamju imafi ngamju klet bor ngalej ban pej om tang mangan re ngim baro si yeng hi ngelej ban pej ladon hospital rang don hang no ka kalat bangila banirap ngikloy ya kata te bat ngaras ngongu siya ba hagani kapor ba ay nga kani kalan bangayo ban keren ban yatu siya panguni para bang dai chi siya kan long siya gajing miss hagajing im gajonga ba perkham ya ki baro ki ba ngilay kendo bat ki ba ngilaju yaman haga jing im gajongi te Andre to rana hang nungunu fidon ngit skam fidon hakicaka ka babiang ka babet leit suk shong suk banong hakata ka jaka ka ba utrai kan ran ulah penkre bat ulah bu yipi kita ki questions jong pi baro ngit skam bat pilayo ya ka jubab ka jingwat ka jong pi hi kadai ya kata kan kabapi firwai aku jingsuk sei pidon timenta ngatip ba pilayo ya kata ka jingsuk bar ngai scam ba mangihiru iwe pi iwe nginam la i ban song slam ha kanika sla jong kendo te hadu ngene kendo pat kblesbun Hajing sya barana de uklur uba ngi jusen sentiu namang nga iladi ngadang di badang kham khna te ngi ju I u habu ruah ha ki fit I u habu ruah ha ki no ki lat ki rensan ba fer po ka ni ka rijungi te ngi ju sen sentiu u ba ngi ai ka jingero ki bro ki ba u jurwai bat ka ba kham so ba ka de ba ki jingruai jung u ki jingruai I ri kiba pendukuk bah, matrai umdai tengah bayi wei kilong ki kiba song sebai kijing ki kitien jong kijing roai jong u barana. Ti haji sya hapo ko imlang salang ti yau barana ki bun hi getip pum u nong roai kumu kaitor. Dan rai udon la kajong ka baharu hakabedai bat ka dorim hakabedai bagi film. Di ngaru kumway uba jumar melin ya kani kakam tinggal ayo banyak tengkubat ubar ana. Bat lesi lada ngambakla ka TV kawan sini sepo ka jelajungi lesi sa keleng hi ka ri India ru house nem prafuar. Di house nem saya dang kendiat ki badan TV ha hapo selong. Di lakum num ngi ngai ladi ngam simjolat ban pe TV hapo selong de hakapor bang apoi sekal kata
Ti hakata kerkom ngi jupoi ke jingya pur khana bat barana. Ti dehus nem profesor ngam dala abhaban kan mau ba barana ngiyo banya kendo namar ba udang sudah puan na Hong Kong habo wan thiet ya ka video kamera ti hata kepur ngatrai ngam ada ngalaban dei ni ngalaban lain ngatrai gijong uba Jeff jong uba tugiwe ki ba juring video hatu kepur 4 don dei ngatrai di ba rana ba wanda ni kong ya ka video kamera hang ni hapo kejela jungi hakita snem hi proposal di gemtangi judon geje keren ta sia kut tang habaya pe hapo ka TV kan mdadan ke bangila ban le dan rai nado bo wanra atau baranai ka taka kamera na po Hong Kong ti ula IT hanga bangan penyak bangan ring ti ngaro ngala persang hi tambah ringam semyo ijing hikai babiang bangan le ne ka kam ti ngala supersang ila ijong ijing tip kat bala ngile slok lang ti ka jarang khat bah tu ko por warana i pelok bhabat iba sedrak ba bisi jerwa ti iba bisi jerwa ru hatu ko ila de penmi yang ne ka film imejonga mo ringkat ba iba John Center sang pliang ti ngam da kan ma ba snem yugi penmi ikto ti hadin yo kto de ngiyo banya tungkhu mta kan apo barang ti katnu ngasngu phieng ba ngayo banya don ringkat ba u ha kan kaliang ti ter nang tu ngi laya seng ye kenika ngi ong hatu por kenika Meghalaya Filmmakers Guild haktu ka snem u barana lolong u presiden yung hatu ka senjuk bat mga ngadai secretary ti ngi laya le bun ki bangi banya slok banya persang banyo ki jingirap hakabede ba ka film tamba imat ba kenika kam kenika ka ba khia ba kumta ngim simla poisi sei tim uru ula ya la jong galenti bat lala ban poi no bat ngatrai lam bakla bat ikong fidalia bale ikut ka film bale yanga ti kumtu terterhi ti day house nem yu ngam na asu bangan kenma ba yalam yanga hadin bangi seng ya tak senjuk jong ki nong sna film hang ni hapo ka celajungi yalam yanga sapo Kolkata ti banlai banya banyo su ki jingtip ki bakam pura hak bede bakane kakam ti hak ta ka jing yelen bedu ngilaya wat bhai ki jingtip ki bakam kensai hak bede bakane kakam ti bat de hak tu ka poru bala ring ya ka tu ka music video ngemut ka album jong barana hapo Kolkata ngar ngalai don rengkat lang hang tu ka por ti ngilaya yo aktihi malumala banyarap ya ketuka video ke bagi ring hang thia po Kolkata tigidon ki benta ki ba ring sini sapo jelal jongru ti itahi khniat iba ngaya olat ban yu ti ke ki banga kwa bangan ong phi ba kumbo ong iba heading mentan ba ubam julak sa ke ngai i beli bu ulong bri bom lasa nomor ba udai bri uba wat ya ke jingjanai dei kenir ko wei ka jinglong le si ka jung bo wat ye ka jingjanai ba khambun ngim dala ban yai ne badu nomor ba lada phimla ban le kat kum bo khmilinti kat kum bo kwa ba kadai ban long ka babyang na dong sedong ti kloi ba ban wat da ko wei pat kanti ban yo ban penjanai ti kata kala dan hika kamati ke ula pene apo kani ke jai bendri kujungi ling bagi jing roi jung u ke ba dalle ngem la ban len bat nga hakani ke por ngan ong ba ubarana de uta ulur mati hak phreng le singin ong u legend uba im bat bandang ya im ingi wal ada ka met jung u kam don ni ndai ka nam ko borom ka bat ki jing roi jung u ki nyai ne apo ke im lang salang jungi nga sngu berham kata kemestiam hadu kata-kata hakaba nakayeng kasem jong i barana ila khot yangi banyadon banyawan banyasim pentalem hakani ka lempung ibarana ila long wei naki nongruai ki ba ngatharai nadu ki brio ki bala temen ki bamdan su hangni po perthai balhadu ki hap ki berit ki bedang hakarta ka balung kila yosngo kila ngap lut ya ke jingruai ke jung i
Wat yala diru mensuah kapor kiba ngadang datang khuna school kadang don hakika kelas 2 kelas 3 haki early 90s ngajus ngowet ladang asong hapo taxi ladang asong haki kali jingi bahiyeng ladang alet sesnong ladang alet hayeng jingi bahiyeng asam ngijus ngow bet bagi tindatam kintem ke jirai pareng lan kintem jirai Bollywood hendri tang song mentem jirai kasi kila temben ke jingrai jeng iba rana te kani kalong ke ka ba hangahi ngamla ban keren ki nong keren ba mene ki balaya ki balaya ya yang lang badi barana karkongor ngampat jue kendu markhamat badi hendrei ke ka ba manging yu i kum utawe kumbangi la ban ong kum tau star jong ga jaj ben riu habang isngap ya ke jingrai ki jung i ngisuthu ba ke ki ba ila rwai kim dei tang ba isu rwai tang da senrong nei rwai tang halor sun hendri kum bangitep hi ba ke jingrai hi kila ban pen sapriang ki khubor ki baharukom kum kiong hagaktin pareng ba music is a universal language but iba ranai la pandon kam jisha igini jingrai hakaba ila rwai shibun ki hakabai dei ba jingsham ga jung i ga jing ya lenti ga jung i ila rwai ru sapang ya ga jing i ya kamariang but ila thau ru ya ga jingrai hakabai dei but ka jinglong jingman jong ga jaj ben riu ka jing yo thia jong ga jaj ben riu but ka jing don kam ban kendit no jong ga jaj ben riu hapdeng ka jing kala kapor ban hapdeng ki shibun ki buan ban shop ya kari ba ga jaj ben riu ga jungi but ladingi nakaliang ka seng habang iwat ya ka history jong ka KSU ngilasyam ba house nam khat khandai spa khandai phuai nga try khat khandai spa khandai phau hakapor ba ka KSU kelas dang man jano iba rana karkongor lembat kiwe ki parlok ki jung i kilaile ban revive peng ki isu beleng ba ka jing tre stom go jung i bagi parlok ki jung i ya ka ki isu 8 km biang house dam khat khandai spa khandai puai bad ya kata ngatrai iba FE Roy thangkiu bedan lang hang ni bedai nongkit kam jung ki isu house dam khat khandai spa khandai puai ila ban ya thu kham bania bad ngisung thu iru ba iba rana ila long gumitai pioneer hakaliang ka khasi music hakaba la popularize la penpaunam hapdeng ki para kasi ya ki jingrai kasi ha ka bangi i ba ha ken ga juk ka bamenta ngi ba bun bha ki pardo prasnam ki don bha kata ka sap ka phong ban rwai ban tem ban put kata ka jinglong artistic ba ka jinglong creative jong ki pardo prasnam ki jungi ki khun jong bri nyotrap kalalong palat liam halu kata-kata ba ki don ki bri ki loong ba ya ka sor shlok kum kata ka rock capital of India bat ngatrai bun hi ki basyam ki khasi la da kilet shabar kitang shlau introduce le dia penithu le dia bagi dia ki khasi ki wan po Meghalaya kamut ka kibru ki manabar kitang su pet kitang su asngo ya kata katin shlong le ni Meghalaya le ni khasi kamut ki long ba uni unang bentem gitar kani kanang ban rwai kanang ban put kata ka dia bagi briu ki yu i yengi bat kata ka lalong no kum kata ka kalalong no mutaka mirror kum kata ka yet jong jek menri jungi hakaba ka ruai ka siau ka put ka tem kalalong kata ka image jong jek menri jungi henry hapdeng kita ki ngi ui ba buat ka jela Meghalaya mta ka adap san posnem henry ngai i kumbang ayo so iru menne ka jinga tu khana ba kinong ruai kinong tem kinong drodur ba kumta ter ya ban trut ya ka ding ka mau ya ban long nong krong ban wat ban penmi perthai ya ke ka sap ka bakidon teng wala de kidon ka sap ka betebet hadu kata ru ha ka bakut hi ka kalano kum kata ka hobi namar ba kamla ban ai jakpo eki ya ban wat de kiwi ki kam ki jam bat katuka sap ka bakidon ka syukut no tang ha kata ka jing bernya kai la di lan kum kata ka hobi tingin na kaliang kaseng ru ngi detang kaseng jeng samla puli ngim dala ban le shibun rei haba ki nong roi wadang hagini khendia sngir ki wan mi ki wan ban pan jeng erap ngi nyele ban erap kat hibor ibarit ijongi kat hibangi don ngi am nyele ban erap klam bikin la ban kentiu dala dia bat kaseng hi mencem snam ru kala pelong ya kene ka rensan ya kop roi online nomor bakadei kapor ba kadang don ngani ka klam covid tinggi pelong ke online single petition but ngilasim ya karai ba khnang ba kanam yap kanam du no kamati juga ni ki kaitor ki belano senyang sikat dei e ga jek mendri jungi ngila
penlong ibu ki kendon ba kini kinong ruai ki ba isim menta ki di ben ruai be tang di jig ruai jong i barana khar kongor iba scan rowel simli bat i ba ar warok pedi bat nge kajing keman kajungi kalong ba ngidang perkhat ngidang don kata kajing sosier ba yo lesi namar bang ibu di ki kategori haka online single petition mun suang ibu ba ar pesan senam sapo ki kategori sebeper di kerdan reta hendrei tinggal subuh lang kata ke kerdan reta ka ba ar pendriu seneng yong yo geduna plat ki kena ki ba isim menta tengok girang ba itu ki isim menta ning so komen sik kadai ba kinong isim menta kata ka competition kidan hadu cis pasan pungut bat wat ki hep ki berit ki badang hakarta nyau pras namru kinang menruai ki jiruai jung iba rana iba scan iba worok pedi bat kani ka penkemen ngi namar ba kata ka objektif kata ka jing angnut ke jing temu ke jungi ke urlong haka bangi sutu ba pleng wat lada kini ki kaitor kem don su angni po sla perthai hendre ka nam ke jungki ka sa ke mangiong im ke kerteng sa ka nam bat ha ngan pendon kam ya kini ke platform ya kini ke rensan ka bamenta ha bangan ai nuksai ke bagi jela hot borok ki yong ba hapo Meghalaya ki don kita ki briu ki balong artistik ki balong kreatif ha kaliang karwai ka siau ke put ka tem Henry ke sorkar kam sim la sim kia hadu kata-kata kam tam kita nak ibadi pet hakaba on aljing arab yakini ki budding artist yakini ki samla ki badang sedang ban sim ya ka kamruai ka kamtem kum ke profession laling ipet kum ka jalan nagalan ladang ambakla house nem arhajar saune arjan riu ka state government ka sim ka sinjam haba ki seng ya kata ka music task force ka bagi penkela kerteng hadian pada kum ka task force of music and arts but lengba kan ka agency jong ka sorkar kilala ban yarap shibun ya kita kinong roi kinong tem ki bahapo nagalan but ngi jui ngi saki hi menta ki kinong roi ki kenhun tem napo nagalan ki jumi na kapor sa kapor ki jupau namba namar dai lengba kan ka music task force leni ka task force of music and arts hakaba lengba kan ka task force ki ai ka scholarship gitu ki kena ki ba don sap akarwai ka tem kia soy ki sekolah bat ki music institute ki beper rapok ri India ki airu ko sponsorship ya kitu ki samla ki balik ban pentebet hakaliang karwai hakaliang katem sapo sa kiri sa silyang duriau kum seri bilat seri Germany bat kum terter ngasudai ba ngan sim gani ke platform ban kentu ya ke sorkar ba kadai ban perkhatno da kumoi hakabang i ba kani sisa kalong kata ka force kaba jong jaj benriu kaba mangi sisa ngila ban thau kilat kamai jakpo lengba ka saproi ka saptem dakaba kentu ya kitenat ki bedipet bakin wat sisa kilat kenti hakanugor kom ban promote ban kentiu ya karwai ka siau kumba lale di jong i barana bat kemangila yo so mene ti tang ding ni ki kentien hi sa sisin nga ai kublai sikat dai ba pila ailat engi banyadon bentalam hangnia bat ba ngenyo ban pesngau ya ke kata ka jing thrang ke jing angnut bat ke jing kwa jong kaseng ti tang ding ni ki kentien kublai sibun ublai unkur khulang engi baro
yakani apat sepsngi kabla wanja yakarang li she klem man klem boy berkan bapli kaman kijing so san ka phai ka mon ka phai ka diang sao dong ki ker ki ding ting kyang la kot ki la dom don len ti marwe ya karang li bapli lakum badung unam sarang kayam ka ut min sim ka pang jing suk ya pi ha per thei shong suk ju nam hai ngum lei kan le kam ngau thu shu ki e ki ni ki jing ten ju ha tu de tang ka wei ka dao ba ka kum khen yu tiêu ling skao rang li shem pom ha ka các men shi por long le no e kum tham ma li ma heruma tang shi ayom shong jing snow ba Kendian ngin keren sepang iba arana kal kongor. Sin kebening kong bangai kendu iba arana. Kedehau kat kendai sepak perpusan. Ngadang longkum kena red atau kapor. Hakawe niki konsert hakani kejakai hasil Central Library. Iba arana maredep roai iwan keren. Jadi ai pun kijing ki ketien jing tu kan pam ki ketien sneng bat kham tam ai man sim. Hak kipol ngadang sedang menroy. But ka kijingnya terekam lang ba ibarana kadeu senam arhajar kawe bangi ipinmi itu ka millennium jingking siar. Pada hak tu ka tujuan ngayo ban dan kalbat i. Ka sien ka bakat du ba sakawe bangi yo ban lihat ketika merah mau. Arhajar khatsan bat ka sien ka bakat du bangai kendu ibarana kadai haus nem arhajar arpo bangalit bat i kunjung i ba i wan pensuk i badiru i para syang khalang banga i oman pet i barana atau
tak sini ke bakat ketika sini ke bakat do bang i kata kali ke sini bang anum kelet di ni ke jeruai bang strat ban ruai kwa ban ruai nga ong i mofi pha ruai nga ban ruai kuri ba i te nga ong ba nga kwa ban ruai ni ke jeruai ke bang strat ai por jalong khana jang Singi basyai pernai Tengyang pi Ngayai kenma Hajing Kinja kamar yang Tang syatahi Mensim kasliang Lada Ngapi dan syajngai Shanga kam kloi Sunghaman pai Winoyul o baka Barben Ya mensim baktang Jangas ngubah Tuan pentingin Babang kadui tara Kinom laban ai jik dengan yang aklem Mapi don dud Jong akaswai Wat kik jasi Basyai pernai klem api Donut kaswai Wat spa birthday Kilang kemkai Bait lakatasni Ngasyuyay am Jubab napi Snoba tu kampen kloino Namarda kowe Ngakwa banto Kutaya jubab jumpi Ngasyuyay am Bat nimit basngi Tang shikin tenhi Ngakwa Bakum nuye jingin Bain Bapin pelan Jing ut babang kaditara
đổ nuốt phi rong nọ theo ki por barem baca lalu patken wan pai she sin la le kem la jing tian ya na ban ai mi chai nai ya na pi pen ken ma sha ba chai do nuốt pi rong no theo xuân kiên dạy thơ ngài chính một đời trong ngã tu an ban ai ya pi la mua ban kle ban chính ít ba pi ai ya pi bên kênh mà xa ba trái đỏ nuốt pi rong nọ theo Halor jongki slawang kum ki klor mau lên nai ha u plan sur thiang bas ngô tân na hana ki wan sawa sha chai ki jing ja ki pra mi chai bnai ya na pi pen ken ma sha ba chai do nuốt pi rong no theo nuốt pi rong nọ theo ya pi la mu ban kle ba ching ít ba pi ai ya pi lei lei nam kle nan đành cũng mau lên nai ya na pi pen ken ma sha ba chai do nuốt pi rong
bless buon. Piadan hang ni ki bahyang hasam bakhamtam ikang kong mapi. Thank you so much bapi lak penlong ya kanika event ka bamenta kasngi ka jing daps nam jing ipama. Te kanika jing roai kadai ka jing roai ka ba ipa iet tak men siam bat ijurai ngakan ma ba ngi roai lang men shwa perbang handang ren iong ba kanika jing roai kadai ka ba iet tam bat iong ru ba anda lalin nakani kasla perthei ngakwa ba phenya ruai nakabenta ka jonga tamba kabasmusi kalong ba iklamyo ban ruai I tamba menta ngayang ngnia khman ban pendan buram ya ka keteng ka jong I ban kani ka jing ruai ka de ya phipa nang ker khuyengi ki khun ki kti parwa
jing ruai ya jing kuslai ka be shan Ban rai ka ni ka jing rai ngaku ban ai jingkran shikantian arkantian shpang jong ipa ngade ikon khaddo baret jong ipa ibala phiju khat ibara na har ngor ma te ngaso kemen bangya download hangne shipara bangine ai tribute ya ipa ya ka jing daps nam jong ipa man ta kasni bat kham tam ngayang hang ni ban ai ngo ya ipa igi jing sneng jing krau jing ipa baro bangin ai kan mau hadian habot la shai gi khon ki bangin sayo ma te ipa iju ong man ka por ba ya baro bangin penslor ya ka sap ka phang ka bangi don igi samla jungi iju penslor ya ka jek benrio jungi bangin nang kio banang bat ya ki tan rai khasi jungi ha ka jing rai bat ha khapet katam Balikin uslap balikin ya pingam la jeng it bakshisha ya tun siyanga sha again piri jeng klema pi kalong ka bagen Jeng em klama pi kalau
Bless you, Buan.